ki ri bakhuid, to ngin duwai na ka bynta Dispianding Tyrsa bad Eristina Puwein, ryngkat bad hynriew ngut ki khun, kumta me na ka bynta i kong Eristina Puwein bad ïa ka sngi kha mynta ka sngi. Duwai na bynta Margaret Lyngdoh bad ki ïing ki sem jong ngi, ba na ka bynta ka jingaiei. Duwai na bynta John Bosco Lyngdoh ba in ïoh bor ban phai sha u Jisu. Duwai ruh na ka bynta Benedict Lyngdoh bad ïa ka sngi kha mynta ka sngi. 335. 335. Hangne ngi ïaluk ngi ïakmen ha U Trai, ban ai la ka um la ka dem ha duwan. U Blei Trai Kynrad u Nongbuh u Nongthaw, uba ïeit ba sumar ïa ngi. U Blei Trai Kynrad u Nongbuh u Nongthaw, uba ïeit ba sumar ïa ngi. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa u Jisu na ka bynta kane ka step, kane ka long ka sngi burom jong ki angel nongïada. Bad ngi baroh ngi don angel nongïada, ngi duwai, ngi kyntiew ïa ki baroh sha u Trai ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ngi duwai ruh na ka bynta ka ri jong ngi, katba ngi la khe ka sngi kha jong u Mahatma Gandhi, u pa jong ka ri jong ngi, ba ngi ruh duwai ba kan don ka jingsuk ha ka ri jong ngi. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba pang kiba shitom ba don hapdeng jong ngi, ba ka bor jong kane ka Ïukharist bakhuid kan seisoh ha ka met ka phad ka mynsiem jong ki. Kam kyrpang ngi duwai na ka bynta ka Mega Bible Convention kaba sdang naduh sngi Thohdieng janmiet haduh sngi U Blei. Bad kam kyrpang na bynta i Brother Sajid uba wan ïalap ba u nang don hapoh ka jingsynshar jong Mynsiem Bakhuid ban ïalap ïa ka khubor babha ha ngi. Ba ngi duwai na bynta baroh ka jingpynkhreh, ngi duwai na bynta kane ka jaka ba kin lait na ka jingslap, ka jingtud, ka jingwit baroh da ka bor jong U Blei, ai ka bor jong U Blei, ka burom jong U Blei ka pyndap ïa kane ka jaka baroh. Ha kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi. Ka ktien U Blei ka pynkynmaw ïa ngi ba ngi dei ban long kum khyllung khynnah ba lui lui mynsiem, ban dup pynthreh ïa ki angel nongïada jong ngi hapoh jong ngi. Ngin nang duwai na ka bynta baroh ki pop kiba ngi la leh, ba U Trai Jisu un nang isynei ïa ngi iwei pa iwei. Lehse ngi long ki khun kiba la bakla ha ka kren ki khana jong ngi, ka jinglong jong ngi, ka jingleh jong ngi, ka jingmutdur jong ngi, ka jingkwah jong ngi. Bunsien ngi leh pop ha ka jingkwah jong ngi. To ngin kyrpad ïa U Jisu pynlong ïa ngi sa shisien sha kata ka jinglong jong ki khyllung khynnah, ba ngin dup lah ban shaniah tylli tyllan ïa u ha kane ka Ïukharist bakhuid, ban dup ïoh pdiang ïa ka jingai kyrhai halor jong ngi iwei pa iwei. Ko Trai Jisu, sait kut ïa ngi da ka snam ba kordor ka jong me. Ai ba ki angel nongïada jong ngi kin nang ïarap ïa ngi ban dup long kiba khuid. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rat, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rat, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta ka bor bha jong U Blei, ka burom jong U Blei halor kane ka jaka baroh, ba ka Shekinah glory ka pyndap ïa kane ka jaka, ba ngin lait na kino kino ki jingtud katba ngi pynkhreh na ka bynta ka Mega Bible Convention. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom, ngi duwai na ka bynta baroh ki hynmen ki para kiba da keh ka sngi ka mynta ka sngi. Ba ngi duwai ruh na ka bynta baroh kiba don hapdeng ki jingeh babun. Ai ba ka jingïeit U Jisu kan nang seisoh halor jong ngi, halor kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, halor ka ri jong ngi baroh kawei. Ko Blei, me uba ha ka jingsumar ïeit jong me, ïa kaba ngim lah ban shemphang, me la sngewbha ban phah ïa ki angel bakhuid jong me ban ïada ïa ngi. To sngap ïa ka jingkyrpad jong ngi katba ngi khang sha me, ba yn ri yn sumar ïa ngi barabor da ka jingïada jong ki, bad ngin kmen junom ha ka jingïadon lang jong ki. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab Exodus, ka lynnong 23, ka dkhot 20 haduh 23. U Trai u ong kumne: Ha khmih, nga phah ïa u angel ha khmat jong phi, ba un ïada ïa phi ha ka lynti bad un ïalam ïa phi sha ka jaka kaba la pynkhreh. To sngap ïa u bad to shahshkor ïa ka ktien jong u. Wat pyneh ïa u, naba un ym map ïa ka jingtang bsneng jong phi. Namar ka kyrteng jong nga ka don ha u. Hynrei lada phi shahshkor shisha ïa ka ktien jong u, bad phi leh ïa kata baroh kaba nga ong, te ngan long u nongshun ïa ki nongshun jong phi, bad u nongpyrshah ïa ki nongpyrshah jong phi. U angel jong nga un ïaid ha khmat jong phi, bad un ïalam ïa phi sha ba don ki Amor, ki Hit, ki Periz, ki Kanaan bad ki Hiv bad ki Jebus, bad ngan pynduh pyndam ïa ki. Ka ktien U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 91, nambar 777. 777. Jaka ri bad ka kut ka jong nga, me long U Blei jong nga, ha uba nga shaniah. Uta ba shong ha jingïarap U Blei, ka bneng bad ka jingtep, jingdon donbor baroh, ba shu Trai U Kynrad u da ong. Jaka ri bad ka kut ka jong nga, me long pyllait ïa me na u nongkñia pynjot. U Trai un shah ïa me hapoh la ki tyrpeng, hapoh thapniang ki jong u bynriew skhem. Ka jingïaineh jong u kan lang ka sti ïada, men ym shym pang jingtrei ha u khnam mynsngi lane ka klam ba partur ha baroh. Jong ka ri bad ka kut ka jong nga, me long U Blei jong nga, ha uba nga shaniah. Jingshi hajar kin sa kylla na ki kadiang, shiphew hajar ïap tam ha kti kamon jong me, hynrei ha jan jan jong me kan ym wan. Shu khmih pyni ïa ka bainong jong ki bymman, ïa me U Trai long jaka ri kam jia jingsiew, ne wan hajan ka ïing shong ka jong me. Jaka ri bad ka kut ka jong nga, me long U Blei jong nga, ha uba nga shaniah. Haleluia, haleluia, haleluia. To ainguh ïa U Trai, phi ki paid jong u, phi ki shakri jong u kiba leh ïa ka mon jong u. Haleluia, haleluia, haleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Ki synran ki la wan sha u Jisu, ki ong, "Uei uba khraw tam ha ka hima ka bneng?" U Jisu u la khot ïa uwei u khynnah bad u la pynïeng ïa u hapdeng jong ki bad u la ong, "Shisha nga ong ha phi, lymda phi kylla bad long kum ki khynnah rit, phin ym ïoh rung ha ka hima ka bneng. Te jar uba pynrit ïalade kum une u khynnah, uta keiñ u long uba khraw tam ha ka hima bneng. Jar uba pdiang sngewbha ïa kum une u khynnah ha ka kyrteng jong nga, u pdiang ïa nga. Peit ba phin ym ibeiñ ïa uwei na kine ki barit. Namar nga ong ha phi ba ha bneng ki angel jong ki ki khmih barabor ïa ka khmat U Kpa jong nga uba ha bneng." Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, mynta ka sngi ka Balang ka kynmaw burom ïa ki angel nongïada. Ngi baroh ngi don angel nongïada. Bad ki angel nongïada, katkum ka jingbatai jong U Jisu, ki peit ïa ki khmat jong U Blei. Na ka bynta jong ngi, ki angel nongïada jong ngi ki peit ïa ki khmat jong U Blei. Ki jan bad U Blei. Wat lada ngim lah ban ïohi U Blei markhmat, ki angel ki pyndep ïa kane na ka bynta jong ngi. Katba ngi shong ha kane ka pyrthei, ngi thrang na ka bynta ban ïohi ïa U Blei. Katba ngi shong ha kane ka pyrthei, ngi duwai na ka bynta ba bun ki jingdonkam jong ngi. Kita ki jingduwai jong ngi baroh ki poi ha khmat U Blei lyngba ki angel nongïada jong ngi. Kane ka long ka ktien kaba U Jisu hi u la ong. Wat nym ibeiñ, wat ïa kine ki, wat ïa ki barit tam na pdeng jong ngi, namar man la ki briew, man la ki khyllung khynnah, man la ki longkmie longkpa, man la ki samla samhoi, man la ki riewniam, man la ki lyngdoh, man la ki briew, ki don ki angel. Ki don ki angel kiba sumar ïa ki, kiba ïaid ryngkat bad ki, kiba sngap ïa ki, bad kiba ïasaid na ka bynta jong ngi ha khmat U Blei U Kpa. Haba U Jisu u ong, ki ïohi ïa ki khmat jong U Blei, kaba mut ki dang leh aïu, ki dang kren na ka bynta jong ngi, ki dang ïasaid na ka bynta jong ngi, ki buh ïa ki jingdonkam jong ngi baroh ha khmat U Blei U Kpa. Bad katba ngi dang pynriewblei ïa ka jingim jong ngi, katba ngi dang pyndep janai ïa ka kamram jong ngi ha khmat U Blei, ngi nang kham jan bad U Blei, namar ki angel jong ngi ki nang kham jan bad U Blei ha bneng. Bad haba ïadei bad kane ka jinghikai shaphang ki angel nongïada, ngi lah ban ïohsngew ruh shaphang ka jingim jong ki riewkhuid. Khamtam eh u Padre Pio bakhuid. U Padre Pio bakhuid u shait hikai ïa ki briew, phi kiba sah jngai, phim da donkam ban wan ïakynduh ïa nga, namar u angel nongïada jong phi u la wan kren shaphang jong phi ha khmat jong nga. U Padre Pio bakhuid bunsien u ïohmad ïa ka jingdon jong ki angel nongïada, ki wan ban ïasaid na ka bynta ki briew kiba buh ïa ka jingthmu ha khmat jong u. U Thomas Aquinas bakhuid u kren shai kdar halor ki jingdon jong ki angel nongïada. U Francis de Sales bakhuid u kren halor ki jingdon jong ki angel nongïada. Don bun ki riewkhuid ki ïohmad ha ka jingsngew kynja jong ki, ki angel nongïada ki wan ïarap. U John Bosco bakhuid u shait ong, man ki por haba nga ïakynduh jingeh, ki angel nongïada ki wan ïakynduh ïa nga bad ïarap ïa u ha ka jingjynjar. Bad u shait ong, teng teng ki wan ha ka dur jong ki ksew, u ong, bad ban ïarap ïa u, ban pyllait im ïa u. Bad um ju lap shuh, kita ki ksew ki wan ïarap ïa u hadien ba u la lait na kano kano ka jingma. Ha kane ka dur, ko hynmen ko para, ha ka jingjynjar jong ngi, ha ka jingshitom jong ngi, ha ka jingpang jong ngi, ha ka jingïaleh jong ngi halor ka jingim mynsiem, ngi don ka jingïarap kaba khlaiñ tam kaba ngi ïoh pdiang lyngba ki angel nongïada. Phi baroh kiba sngap ïa nga, phi don uwei angel uba don ryngkat bad phi barabor, uba ïada, uba sumar ïa ngi. Bad haba ngi ïa duwai lang, baroh ki angel jong ngi ki kylla long kum ki shipai, kum ki army, bad ïaleh thma pyrshah ïa ngi. Na kata ka daw, haba ngi kiba ngeit, ngi ïalum lang bad ngi don kawei ka jingmut, kawei ka mynsiem ban leh kano kano ka kam babha na ka bynta ka burom U Blei, hangta bun ki angel jong ngi ruh ki wan, ym dei tang ma ngi marwei. Bad man ki angel ki ïarap ïa ngi. Na kata ka daw ngi tip ruh ïa ka bor jong ki angel, kaba ka ktien U Blei ka ong, uwei angel u don ka bor ban ïaleh pyrshah 185,000 ngut ki briew. Kane ka long ka jingbatai kaba ngi ïohsngew na ka khubor babha, na ka ktien U Blei, kaba mut lada baroh ki angel nongïada jong ngi ki ïatreilang bad ngi kum shi ïing shi sem, bad ngi khlaiñ bha, ym don u ksuid ne bymman u nud ban ïaleh pyrshah kum kata ki ïing. Shu mutdur phi don 10 ngut ki khun bad ki mei ki pa, phi don kdar ngut ki angel ba don ha ki ïing ki sem jong phi. Nangta U Jisu batai kumno ban pyntreikam ïa kane ka bor jong ki angel. U Jisu u ong, ngi dei ban long kum ki khyllung. Ngi dei ban don ka jingshaniah, jingshaniah tylli tyllan. Ngi dei ban don ka jingngeit shaphang ka jingdon jong ki angel. Ngi dei ban don ka jingkwah ban im khuid barabor. Namar na kata ka daw U Jisu u kren shaphang ki khyllung khynnah. Ki khyllung khynnah ki long kiba khuid. Kim ju leh pop, kim ju leh kano kano ka kam sniew. Ban pynroi ïa kane ka jinglong jong ka bneng, ngi dei ban im ha ka jingim bakhuid. Ngi dei ban trei shitom ban im ha ka jingim bakhuid. Namar ki angel ki jan bad ki briew kiba khuid. Na kata ka daw ki khynnah barabor ki lait im. Namar ki angel ki ïarap ïa ki, namar ki barabor ki ïaineh ha ka jinglong bakhuid khlem leh pop. Ha kajuh ka dur ngi dei ban don ka jingshaniah tylli tyllan, ka jingngeit kaba skhem halor ka jinghikai jong U Jisu. Lehse don bun ki briew kim ngeit shuh ïa kane ka jinghikai. U dei U Jisu, kane ka shaphang ki angel, u dei U Jisu la kren. Teng teng ki briew ki ong kine baroh ki long kiba thaw kai da ki ka balang bad ban shu ban pynsyrwa ïa ka por. Ki briew ki lah ban peit ha kano kano ka dur ïa kane. Hynrei kito kiba don ka jingngeit kin pdiang, kin im, kin kohnguh, bad kin sdang ban ïakren bad ki angel, kin sdang ban ïohsngew ïa ka khubor jong ka bneng. Na kata ka daw, haba U Blei u la thmu ban pynwandur ïa u Khun jong u ha kane ka pyrthei, U Blei u la paw ïa u angel Gabriel sha ka Maria. Bad ki angel ki kren bad ngi, ki angel ki wanrah ïa ka khubor jong U Blei, bad ki angel ki ïada sumar ïa ngi, ki angel ki don barabor ha ka jingim. Kham kyrpang ïa ki angel nongïada jong ngi. Ngi tip don bun kynhun ki angel ha bneng, don khyndai kynhun ki angel kiba treh bun ki kam. Kumba u Thomas Aquinas bakhuid u ong, barabor ha ka jingim jong u ki seraphs ki ïarap ïa u. Don ha kane ka dur don bun ki angel, principalities, ka bor, bad kiwei kiwei ki cherubs. And baroh kine ki angel ki ïarap ïa ngi ha ka jingim jong ngi. Te ngi dei ban don ka jingngeit kaba skhem ryngkat bad ka jingngeit jong ngi ha U Jisu, ryngkat bad ka jingngeit jong ngi bad U Jisu, ryngkat bad baroh ka jingriewblei jong ngi, ryngkat bad baroh ka kam mynsiem kaba ngi leh, ngi donkam ruh ban kyntiew man ka por ïa ki angel jong ngi. Ngi dei ban shah ïa ki angel jong ngi ban treh ïa ka kam U Blei. Ngi ngim lah ban ïohi markhmat U Blei, hynrei ki angel ki ïohi ïa U Blei, bad ka khubor na ka jingmut jong U Blei kam wan sha ngi haba ngi trei shitom ban im ïa ka jingim kaba khuid. Wat lada ngi ïaid marwei shimet, lehse ha ka por miet, don bun ki khynnah ki tieng, wat ïa kiba la rangbah ruh ki don ki jingtieng haba ki ïaid marwei ne ki sah marwei haba por dum. Hynrei lada ngi sngewthuh ïa kane, ngim donkam ban tieng. Ngi lah ban ïohi bun ki briew, wat lada bun paid ki thiah lang ruh, don ki briew ki pynmeh light por miet. Namar ki tieng ïa ka jingdum. Ki tieng ïa ka jingdum. Hynrei lada ngi don kane ka jingsngewthuh bad ka jingngeit, ngim donkam ban tieng ïano ïano, namar ki angel nongïada jong ngi ki ap pahara na ka bynta jong ngi por miet bad por sngi. Hynrei ka jingngeit jong ngi kam pat shu tied, ngi shaniah ïa kiei kiei baroh jong ka pyrthei, te ngim ju ai bor, ngim ju pyllait bor ïa ki angel, namar ka jingtieng jong ngi, namar ka jingngeit bieit jong ngi. Bad namar kane ka daw u ksuid ruh u khlaiñ ban tur sha ngi, namar ngi buh shiliang ïa ki angel nongïada jong ngi. Shisien ba ngi jan bad ki angel nongïada, ym don ki ksuid ki tur sha ngi. Ym don kino kino ki rngai ki lah ban tur sha ngi, namar sawdong jong ngi ki angel ki ïeng kum ki shipai ban ïaleh pyrshah ïa u ksuid. Kaba ngim lah ban ïohi, namar da ki khmat ki briew ngim lah ban ïohi ïa ki angel. Namar ki angel ki long ki mynsiem kiba shakri, kumba ngi ïohsngew ha ka Exodus mynta ka sngi. Ki angel jong phi kin leit shuwa ïa phi ban ïaleh ïa ka thma. Ko hynmen ko para, to ngin ngeit ha kane ka jingmaïa jong ka balang. To ngin pdiang ïa kane ka jingmaïa jong ka bneng ba ngin dup lang long ki khun kiba roi ha ka jingngeit. Haba ngi duwai, ha ka jingduwai ngi dei ban ong ïa ki angel, ko angel nongïada, khie leit ban leh ïa kane ka kam na ka bynta jong ngi. Haba ngi duwai ha kine ki por baroh, ngi dei ban pyllait, ngi dei ban kyrpad ïa ki angel ban pynurlong ïa kaba ngi thrang. Bad ka bor ki angel kin synshar ïa ngi, kin ïada ïa ngi, sumar ïa ngi da ka bor jong u. To ngin duwai ha kane ka por da kaba ngeit skhem ba ka jingïada jong ki angel kin nang her sawdong jong ngi ban ïada ïa ngi, ban sumar ïa ngi ïa kaba ngi pan. Ai ba ka bor jong ki angel kin nang ïaleh thma pyrshah baroh ki bor jong kane ka mariang sawdong jong ngi, ba ïaleh pyrshah ïa ngi, ba pyndud ïa ngi, ba pynwit ïa ngi. Ai baroh ki angel kin her sawdong jong ngi, halor ki ïing ki sem jong ngi, halor ki khun ki kti jong ngi, halor ki baieit batoiñ jong ngi, ba ka bor jong ki angel kin nang ri sumar ïa ngi. Ko Jisu baieit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pyllait ïa ki angel nongïada jong ngi baroh ban pynurlong ïa kaba ngi thrang ha khmat jong me. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin ngeit ïa kane ka jingmaïa bad ngi phla ïa ka jingngeit ka jong ngi, ïa kaba ka balang ka hikai ïa ngi, ïa kaba ka bneng ka hikai ïa ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la buh na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, da ka jingim bymjukut. Amen. 365. Ngi wan ainguh ïa me Trai, ngi wan ainguh ïa me Trai, ngi wan ainguh ïa me, ngi wan ainguh ïa me. To shim une u khun ba ngi tyrwa ha me. To shim kane ka waiñ ba ngi sngewbha ïa me. To pdiang ko Trai ki jingtyrwa, ngi ai sngewbha ïa me, ba ngi tyrwa ha me. Ngi wan ainguh ïa me Trai, ngi wan ainguh ïa me Trai, ngi wan ainguh ïa me, ngi wan ainguh ïa me. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai pdiang jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To pdiang ko Trai ïa ki jingtyrwa kiba ngi wanrah katba ngi burom ïa ki angel bakhuid jong me. Bad ha ka jingsbun ïeit jong me, to ai ba hapoh ka jingïada ba ïaine jong ki, yn pyllait ïa ngi na ki jingma kiba mynta, bad ngin poi da ka jingkmen sha ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut, bad ban ïaroh ïa me khlem pud ha ki archangel bad ki angel jong me. Namar ba burom, ka burom kaba ngi ai ha ki angel, ha kiba me hi me sngewhun, ka phai sha ka burom ba palat liam jong me hi. Bad da ka kyrdan bakhraw bad ka burom bapalang jong ki, ki pynpaw ba me long uba khraw khlem kut. Bad kumno ba yn ïaroh ïa me palat ïa kiei kiei baroh, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ki paid angel ki kyntiew nam ïa ka jingkhraw jong me, bad ïa ngi la pynïasoh lang bad ki ha ka jingmane bakmen, katba ngi pyrta lang da kawei ka sur jingïaroh. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha throne. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha throne. Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, to ngin duwai ryngkat bad ka bor jong ka bneng, ryngkat bad ki angel nongïada jong ngi, ba baroh ma ngin dap da ka bor jong ka bneng halor jong ngi, halor ka ïing ka sem jong ngi, halor kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, halor kane ka mariang sawdong jong ngi. Ngin pyllait bad ngin kyrpad ïa ki angel nongïada jong ngi ban kher halor kane ka suiñ baroh, ban ïada sumar ïa ngi na baroh ka jingtud, khamtam eh ha kine ki por jong ka Mega Bible Convention, ngin dup ïoh ïa ka jingïada lyngba ka jingsumar jong ka bneng. Bad ka burom jong U Blei kan kiew halor kane ka jaka, halor kane ka jaka ba ngi pynlong ïa ka Mega Bible Convention, halor ka thaiñ jong ngi baroh, ba ngin ym ïoh jingtud na ki slap. Bad ki mynsiem bakhuid un ym pynroi ïa ka jingngeit jong ngi, ba ngi baroh ngi duwai da kajuh ka mynsiem, kajuh ka jingmut, ba ka bor Jisu un ym paw halor jong ngi, halor baroh ki jingangnud jong ngi. Ngi duwai ba ka bor bad ka burom jong U Blei kan man hiar mynta lyngba ka jingduwai halor kane ka jingtyrwa bakhuid jong ngi. Da shisha me long uba khuid, ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ka mynsiem hadien pynkhuid, pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom baroh. Ïada ïa ngi na u bymman, na u ksuid, na ka jingslap, na ka jingtud baroh ha kine ki sngi jong ki Mega Bible Convention. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ka shisien ba ngi bam une u kpu, ba ngi die na kane ka kuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Kat haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Leo u Kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh. Baroh kiba pang, kiba shitom, kiba don hapdeng jong ngi. Baroh kiba rakhe ïa ka sngi ka mynta ka sngi. Kham tam ïa ka jingpynkhreh na ka bynta ka Mega Bible Convention. Ba men nang ai ha ngi ïa ki sngi ba lait na ka jingslap ka jingtud. Ba ki briew baroh kin shngaiñ bad kin ïoh ka bor ba maïan jong U Blei halor jong ki. Bad lyngba ka jingïalap jong u Brother Sajid. Ngi kyrpad ïa me. Ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng. Ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingangnud jong ngi, ai ba ngin don ka jingangnud lyngba ki angel nongïada jong ngi, na ka bynta kine ki sngi kiba phyrnai kiba lait na ka jingtud ka jingwit, ha kaba ngi kyntiew burom ïa u Jisu. Ai ba ka burom U Blei kan nang hiar halor kane ka jaka, halor ka Nongstoiñ baroh kawei, ba ka burom jong U Trai kan beh ïa ki lyoh baroh kiba don sawdong jong kane ka jaka. Ba ngin nang duwai baroh ki paid Khristan kiba wan na jngai, kiba pang, kiba shitom, kiba wan da kaba thrang ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai na ka bynta i Brother Sajid, lyngba jong u, U Mynsiem Bakhuid un treh, ka jingstad U Blei ka treh ha u, ba baroh ma ngi kiba sngap ïa u, ngin sajan bad u Jisu, ngin ïeit ïa u Jisu. Ba ngin nang duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong ngi, bad ngin nang kyrpad ruh ïa ki angel nongïada jong ngi iwei pa iwei, ban sumar ïa ngi, ïada ïa ngi ïa kane ka jaka baroh kawei. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew, na ka jingslap, na ka jingtud, na ka lyer, na ki lyoh bariben jong ki slap, bad baroh ki jingtud na u bymman, u ksuid, u khreh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngi lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Amen. Jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kiew noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kiew noh ki pop ka pyrthei, Ha khmih u khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Katba phi pdiang ïa U Jisu ha ka communion bakhuid, ïakren bad ki angel nongïada jong phi ruh, ba kin nang ïasaid, ba kin nang ïada sumar ïa ngi na baroh ka jingma na ka jingsiem. Nga mane ïa me, bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Me wan ban jngoh ïa nga, namar me shisha, A Blei u syiem jong nga. Na ka bynta kane ka sngi kynmaw ïa ki angel nongïada jong ngi. Ko Jisu ba ïeit, ryngkat bad ki angel nongïada jong ngi ngi wan sha me ba men nang sngap isynei ïa ngi. Ïalam ïa ngi ha khmat U Blei U Kpa ha bneng ba un dup sngap isynei ïa ka jingduwai jong ngi. Ai ba da ka jingduwai kaba ngi pynlong bad ka jingsngewnguh jong ngi kan poi ha khmat U Blei U Kpa ha bneng lyngba ki angel nongïada jong ngi. Ba ngin dup ïoh ka jingïada, ba ngin dup ïoh ka jingkoit jingkhiah, ba ngin dup ïoh ka jinglaitluid na baroh ka jingthut. Khamtam eh ha kine ki sngi jong ka Mega Bible Convention, ngi kyrpad ïa me ko Jisu ba men nang kyrkhu ïa kane ka jaka, ba men nang pyndap da ka burom jong me, ba ka burom jong ki angel ki nang wan hiar ha ka jingim jong ngi, ha ki ïing ki sem jong ngi, halor kane ka jaka baroh kawei. Ai ba ka burom bad ka bor jong ka bneng kan nang weng noh ïa baroh ki jingthut na pdeng jong ngi. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ki barakei ki sngi ka, ki ba pang ki ba shitom, ïa kiba ngi duwai ha kane ka Eucharist bakhuid. Ai ka bor bad ka burom jong me ka paw ha pdeng jong ngi, ba ngin dup lah ban sngewnguh ïa me. Ko angel nongïada jong ngi ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei. Ryngkat bad ki angel nongïada jong ngi iwei pa iwei ngi duwai mynta. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Synshar ïa ka bor jong kane ka mariang, synshar ïa ka mynsiem bymkhuid baroh, synshar ïa ki mynsiem jong u bymman, synshar ïa baroh ki mynsiem ba ïatrei pynshai ïa ka saiñdur jong me ha kane ka khyllipmat. Jisu ba ïeit, pynkhlaiñ ïa kane ka jaka, pynkhlaiñ bad kyntiew ïa kane ka jaka da ka burom jong me. Ko angel ki riewkhuid ïasaid lem. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. To ngin kyntiew burom shuh shuh ïa U Jisu bad ki angel jong ngi sha kane ka pyrthei, sha kane ka mariang, sha baroh ka jingangnud, sha ki ïing ki sem jong ngi, katba ngi duwai ïa ka jingduwai Jubili. Ko Pa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit ba me la ai ha ngi, ha u Khun jong me U Jisu Khrist, u Hynmen jong ngi, bad ba ka thylliej ding jong ka jingïeit sbun kan khlaiñ ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nonglur lyngkha bymjukut shongthait, ban bet ïa ki symbai jong ka Gospel. To ai ba kito ki symbai kin pynkylla dur na shapoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei mariang baroh kawei. Ha ka jingkmie lynti ba thikna ïa ka bneng ba thymmai bad ka pyrthei ba thymmai, haba ynda ïa ki bor jong u bymman la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. Ai ba ka jingaiei jong ka Jubili kan kyrsiew biang ha ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen, ïa ka jingangnud, ïa ki tiar jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi satlak ka pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi ba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. Ko Trai, me la sngewbha ban bsa ïa ngi na ka bynta ka jingim bymjukut. Da kat kane ka sakramen bakhraw, to ïalam ïa ngi ha ka lynti jong ka jingpynim bad jingsuk, da ka jingsynran jong ki angel jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei badon bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, nga kyrpad ïa phi baroh kiba shim bynta online bad baroh ki hynmen ki para ban duwai. Khamtam eh ha kine ki sngi jong ki sngi burom jong ki angel, pyllait ïa ki angel jong phi na ka bynta ban pynkhuid, ban ïada, ban sumar ïa ngi na kano kano ka jingtud ha kine ki sngi jong ka Mega Bible Convention. Bad naduh lashai ka sngi don bun ki briew ki wan sah, ngi duwai na ka bynta jong ki baroh ba U Jisu un kyrkhu un ïada ïa ki ha lynti syngkien. Bad kumjuh ruh ïa Brother Sajid katba u dang wan lashai ka sngi ban ïalap ïa ka khubor babha, un poi suk khlem kano kano ka jingtud ka jingwit. Sngewbha buh ïa ka jingthmu, pyllait ïa ki angel jong phi baroh, angel nongïada jong phi baroh sha kane ka mariang ba kan ym don ka jingslap ka jingtud, katba da ki hajar ngut ki briew ki ïalum lang hangne naduh sngi Saitjaiñ, sngi U Blei, ba U Jisu un kyrkhu khamtam ïa kiba pang kiba shitom baroh. 251. Sim ki angel.